Kakunhun ki samlarang ba ki badai nak hima sora hakan riu tarik unai lur araja arpusau haka jingelam uba Wellborn benut kalawan benmudui hakmat u Assistant Commissioner katana Transport East Castle District uba tingkan halor ke jingkit palat port ki truk kit motion ki bakhayi syari Bangladesh lingba ke Majai Land Custom Station. Kani ka pangekran kam dei show ka bathamai Henry what happening bon ki jing mudoi penban kam don satya ka jing simkia na ki officer sarkar kata na katana transport PWD roads ki bor penyat ke Sora Civil Subdivision na lor ki pulet ka Majai checkpoint. Kani ka jing yo alat ki truck kit motion ban kit palat port na ka balabu khat arton kalawan ra ka jing jular ka basir khai ya lightly ki benta surak kata ka surak na sobar tharya ka bapenya so bat ka Majai lingba ka jingking umdut bat ka surak na jingking wejapo shado lailat umdut ka badai pek da katanat PWD roads. Kawipat ka benta surak kadai na lailat umdut sa 0 point Hamajai ka bahap haga jingpet ka hima sora bat kani kadai ka surak ka ba island tiru ya ka kam khayi motion syari Bangladesh dakinong khayi baper. Kani ka surak kadai ka ba ka hima sora kadang sudah maramat dangshan Henry na ka jing slab bat ka jing yat ki trok hi kam syam lane bat shan slam. Habawat ya ka daw balay bakidi ki trok ki yo alat bankit palat ya ka khat arton ka balabu da ka bor penya district ka East Khasi Hills laong ba dehi na ka jing bam husiar ba ka jing le khnang ki bor badai pen ya ki artli ki way bridge ka tana transport ki badan haswa ban poi ka jingking umdot bat kumjo ka way bridge ka badan haswa ban poi halailat umdot. Habakran sigilat pathai kubor uba Wellborn ula kenno bagi bapet hakini ki way bridge ki don ka jingle sob bat ki katu kat ni ki nong khayi ki badan jinga dai bagi sya banyat palat lain sau sya ke jingkit ki truk na ka bala bu da ka sarkar bankit ulaong bahagi khendiat sngi ki truk ket palat port ki la yat bet khlam da thau shu ha ki way bridge bat benrap baka jing bam trai bet kini ki artli ki tanat trai kam kini ki artli ki tanat kham tam ka tanat transport ka penlong ru e ka sarkar bandu bun ba ka jing ben mi pisa na ki khajna baper ki badai pet na ka te ka kam khayi mausun syari Bangladesh Ajing sisangi mut permane kendu yo commissioner jong transport Henry nakadabaw dan tinglay kendu no assistant commissioner transport ajing gawannya kendu jongi hani kalong nakapenta jong ketika with bridge hapo Majai kabadan hapo Tria kawe badan hapo Ailat kawe kadawa bangi wannya sani kalong ba hadin ba ngilayo e ka complain ba kasurok jong kahima sora ka judu na kapor sa kapor dei ba kitrok kit overload ndang ile kran ya kani ka jing kit overload jong kitrok siti kile bom sutnyo but menen lele ki abang idan hanthi ki with bridge ki don Henry kitrok ya ki kilamya lengba jong ka with bridge ka bomod I kumba kila ya high level bet no kam thau shu ti na kata kadaw ka jingle ka jongki ka pelong ingi benginwan ban keli hangni hato dang don ne em ki with bridge sang thi hapo Majai dang dei ne em ban thau ki kali ki bayat ki banne chapo Bangladesh ti na kata kadaw ni wan hangni menta la penti kena yangi ba ka with bridge ka de ban thau mde ban ya kumtu ni dan ki clipping through ba ki samla ki jongi menen ki badan hang thi hapo Majai ki la yo ban ring ka ba ki trok ki light ya ka with bridge ti nilai kran ru ba ka jingthau mo ka ki ban display ba ki pai ba ki new ishabar kat nu ton ka don ka trok ka bakit ya new motion dan ta pada nilai kran ru ba di ban bu da ka CCTV haman laki with bridge ke badan hang thi hapo jongka Majai LCS u Assistant Commissioner jong ni ka transport hi ulai ka asran ba un sakran ya DTO un sakran ni ki badai patch thi ba kin le ka badan kam di nakaliang jong ni ru ni skotonat abay kendu batu dingin patch pada ki kam la ki janem ja lada ka ni ka department kam la ban ne ai ka kan penbor ingi bangin salehi ya ka badan kam hi lada kan ni ji kren jong ni kam se so kabamut ba kani ke department kan sa penbor ingi bangi sale de ki bipat ki kam ki ban penti kena ba ka with bridge ka play ka long active lani kala ban thang lada ni keren ya kata lele te kala de ka kanong kumno ka big corruption kadan ka huge corruption hang the ha ka ba
Pi kasalan kabangi kali wat ni kali nang ni kat no kasalan kiong khat arton tenrel ada ki kali kiket ar pusau ar pusanton kamut marsi tengam ki klam siu ya ka baisalan dikata ka revenue ka lejam kastir ru kan ngatrai kan sapoi ka por ba kastir ru kan suduk pi nakata kadau ka message sa ka sarkar kalong ka message sa ka sarkar kalong ba lada ka sarkar ka kwa ba ki pai ba nok song ja kastir kin kiu kan skop ha ban check hai kini ki leakage ha ka bede ba ka revenue jong ka sarkar lam kumta ngam thrai ba kani kastir ke jongi kan em pada kadang bagum kani atau PE ba kadan matun ga involvement jong kini ki bari in charge na transport shakti ki chaka bat kitu gunang khai sop hang tu pi lada kam dan ka bakum kata kumno kitrok kila banya ilat ya ka wit bridge te bat lada kam dan ka bakum kata kumno kitrok kila ban kit ngio ngidan ki clippings kitrok kila ban kit overload kata kada ke jingkeli ke ba ka badai ba pikeli ma pi lada kam dan kata ka jingya tiplang jongki badai pe han the kamut kanam dan ke kata ka overload hi haki benai ki bala let nga trai pi kan mau wat ki pai ba nong song jong kamajai ki mi surak ba ki ong ba ka jingya overload jong ki truk kala pendu ya ka surak la siat mau ki breu pi wat ki nong song jong kamajai hang thi ki la mi surak hi ban kan ni handai kan ni kam dan impact kam ja kam simlajai hadu kini kisngi pemerintah kamu kadang kai ke selendat dan rei ban penting nai ka jingdan kai selendat ni senang yat ni sengi ni ti bahan nang di sakman ni sengi pet kai panja kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi ba mi ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi nila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrei ba uni u khau 45 dan jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo % kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f aki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya